Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasngi. Kiseng long kmi seng samla shnong but Village Defense Party VDP ringkar kador bar shnong maukerwan lingba gajing traishi tom laki buntali ki banai kum shibenta ban te lakam ya gajing jelai ka kam de kiat be an hayo maukerwan. Kila yo ban kurup kumba praplai senduk ka kiat pareng but kumba sans pa liter ka kiat persi na yo maukerwat ki bala buri bah ki yingja ki kendong kenchrat bat na ki kali. Ya gini ki kiat ki balayo ban kurup labun benai mentai ke singi kalai trik unok pra arajar arpsan la rakno iki banthe hamadan jakar mau kerwan balayo ru ya ke jingyelang lingkon ha ka balaya don lang kinong yelam shnong mau kerwan ka seng samla ka VDP ka seng longkmi haringkat ka jing sakhilang jong ba bi jirwa MPS Superintendent of Police Southwest Castle District Barki Menteri barki Secretary shnong jong ka khat art ligi shnong ki ba marjan hapo kathan La ban kado bagani ka jingnet kenra ba jing kurap kian kala long na do ubnai jimang hadu unwa pra arajar arpsan. Ya ka baka dor bar shnong mau kerwat berki seng Tremon Skobha ka seng samla ka VDP ba ka seng long kmi kila ya shim kya ban persha ya ka jingdi be an ki kian hapo ka yo mau kerwat. Ki nong yalam shnong mau kerwat kila maham ting ru ikibriu ki ba jimilin ban wan ra ba di kian hayo mau kerwan ba kim de shu bane kini ki jat kam hapo yo ka bahap hapo kashnong mau kerwan na marga jingdi kiat kam ta tangi ka imlang salang henry ki wan raru ye ki jing sniu baharu kam kilapan pauru bakim de ba kinyo ben nele ben yano yano henry ka jing angu jongki ka lo ban rat jing khong ye ki jing sniu kham tam ka kiat bat udrong ki balong persha ye ki imlang salang ha gaju usngi ka dorbar shnong mau kerwan kilapan ko buram kerpang yo ba aren bai Traffic officer jeng kamau kuat police station berkiba ai chingpren hagani resmi kilong uba bi jirwa superintendent of police ba Didi Thongni president VDP ba WC Ditoy secretary kong MK Lingdo president Senglong Kmi samla kit Lingdo president Seng samla mau kerwan cái ba ni la ban witness mo ko ba cái ông pareng cái ba la ka jing train stom ka jung seng long kumi arangkat ka jung BDP ba ka seng sama nilala ban yo kat kini ki mar dolong illegal belong bean belong rung akani ka snong ka jung e hakabling kong ro ngas ban priang so bahai pilang baro balai don kat ban ni hakani ka por ya ka jing sliang ka jing krang ka jing angnut akabakum no ngila ban rat kong ya kini ki kam sniu bala penjat si kadek ya ki imlang kasalang kabala penjat kabala penpra ya ki longyeng ki longsem ki babon bat kabala pen sniu dori ki kun samla jong kani ka dong ka thain ka jung ki bar koi dadang ye keren ka kum ki statistik ka bangiyo ni ba kumbah 90% nak sispa ide ki alkoholik ki bedon hapo ka jela ka jung nang ta la dengi keren hakali yang drugs ngira kumbang ngitip kumbang lailak tam ngap panong kata ba syuk bam da yo lut ke jing kai ke jing dia ka bai dai ba kinong di drugs kata ka dai ke baja la dengi krek ke yakan kumbang lai pesan hajar ki long kumi ki kentai ki ba di drugs kalong ka ide ke bas nusi la dengi perkhat ya ka jat benri ko jungi ka batang stroke ni ngap panong bala da kalong kum hakani ka kom ni i ba ka ke ba kapateng ka banwan kadon hapdeng ke jings ear pun ka jek benriu ka jung de kani ka poro nastoban ai beli fi baro se senpan ya ka por ka bala kroy ka jung pi ya ka jinglong rangba ka jung pi ban sim ya kani ka sinjam haka bani don kat ban ni bangini ai ya ka ti ka mon ka ti ka diang ka jungi haka bangini ya trailang da ko ka mon sim kampek siliang khamat ya no kam ya kampek kam tau ya ke ki bangi i apdeng ki jingduna ki babon apdeng ki jing trekam ngila ban kenduk bani sim Bekum kisnong di bamarjan, nasngo ban ang ban kerpat pi kani kapo. Tung ini long kawai, ini teli. Angingi im tang para mengi, tang para kasi para kara. Amdon empat simlay klek jek benri mono. Nrai ni iba kajing sniu, ba sirkai kalawan ban bandu ban telep. Ya kani kadong kathan jadi kani kisnong kajing. Ya kani kapor ngaso ban ong ru kani kapor nam tajung pilang baro. Tung ini tristom. Ya kamen sim ka basik ram. Ni iba Eke kibaja kani kesnong ko jungi kalong ka ba adu kata-kata kum ka BDP kum ka senglong kumi ngiduk kia ngiduk dem dang step ni haban ni ki south tank san buji ngil adon banik duty ni duty dang step nakilong ini kilong kumi ki samla ki BDP nangta ni iba ki jing sni ka nang isim kinang karoy na koy ka pos ngim jula ban mudo bakani ka district ka jungi tamtam ka mangko kastom ko ka bari ka district ka quarter ka bakun kini ki jing sni kinang ki step kinang karoy kak akini ni babon pada ngi sama
ibalang ngop ke jing drok sa kini kesong kejung kalau kai ke bas pangnut kalau kai ke bas ngusi ya kilong sem ya kilong kumi apa kini bakini syam ya kum kini kijat jingja di banwan bandrung akai jing kesem kejung ya kani Dasar ini kam mo bandar di kong iki jingdi buat kadai ke bak compare kendiat mo kajing wan tiket bak compare ngala banong nomor bangga dan lang bagi SP bagi OC bagi officer bagi department sedang kerja jika kani kadai kadak jo kajing trilang banikom kajing trilang persa iki jing sneu banten paus ka percay banglong ki balakre banyak kun persa iki jing sneu amtang naga sedang makurwat dari kat sedang ki ba marjan da kajing krisyan jong kibor jong kaan tadi USP OC kibor di kes department berkenik amin sen sibun yangi kum ka shnong nadu ka BDP kesang samla kesang long kemi bangin nang trech tom nang ni sman berkalong ru kajing maham ya kini ki baju melen ban wan dikiat ban wan di drok pe jeng di aja shnong jongi bangin nang trech tom ngim sep tinggi kajing berngam ki jong pi baling ongkum ta nama hari kini kingat sengi kadang kajing berengam yang ngiru kadang kajing phone yang ikin ngalam jong ke BDP di besbet iki sang kemiru kumjo elek sen dak leng jong ki kilak bani i bagi samla ikam khanda gini kisengi kani ikam fokus bahaya kini ki jeng di drugs ma ndai tangka wai ngong lada kadang kanu kajing ta iki long kemi ki jongi nei long kapa jong sedang ka jongi ngi ki kun samla jong ka sedang ngin nam ailat ngin mi renti bergin ajing seneng rengkat kibor jong ka an marmari train ta kajing bah kadang kata kejing pun yang ke baong kumne balai pi bisni ka kamai jengi beduk nah mau kerwat pi wan di soplang wan di pankaro pi wan di johor wan di jahab wan lek duk bisnes yang so bahaya pi dukan ngin penuat ada pitang kam tang bai pi wan di jing di ki basneu nginam ailat bat kata kejing kejing pi kana pensit syu yengi nai men sem yengi begini kun persya ai ke bak kam tu si kini kisi menta kalong ba ini kena di drok sebang yokem dak sing samla dak sing sing bahalang proper dak BDP sangang kemi ibalat nak kita gi rehab lagi di jengja mana kata jelas sedang biang menta ban try sop ikan kam di drugs mar dalam SP kena kapor ngak ban ong ba ngihap ban ya pikir bahaya kini ru ni trilang bar khubor ka jongi kalong nginap ailat yaki bat lada kwa ya kajing bah kajong kini kong bat berkat lam ru ikmang salam ikon ki samla subha sange no shua ba mangingin lap bat kandon kajing penstom let's say lemar ngihap bani kun hamadan tama ka bani kun hamadan banjab ikijing sneu kum ki samla kum kasnong ka tau hi baro ka wei ka BDP ka sanok bi sang samla kidai ki berseu lai tim berseu bos kem hajong kasnong bat namar kata kerpat ngena tagi samla jong kasnong bajongi ki samla kasnong per haba ki sanong kimi bat ki long pa ki jongi ki yame ban trei borba bar ni khong ka jing sneu kanu tan ni ki samla ngindai ban syong klikti ban suya pej ndai ngin yame ni trelang ngin ai ka jing ya teli ban ya pinduk jingat gi sneu baro senang bang lak barat ni khong ini ki jing sneu let's say ndai tang udrok penjak ya ka jing em jing kun samla ki jongi ngitip ya kata namar ki sedang ni ki jing di barit kum ki duma kum ka kiat ter ki jing di ki bahe kum tangin ndai ban ong bangin pet gi udrok ndai tu ndak ni khong nadong sadong nduk ka kiat di aj ba bunjat ba kam tak me ya udrok siap ni pikir ni pet ngor jong ka sedong bat ngi trilang berkasedang berkuat bedong headquarter jong distrik ka jongi babun hi ki jong sneu kadana po sedong ka jongi berkapur agi sedong ki jong pi kita gini kinten nga ya wer komen kita bakin si lawan pamap no minta to ngakan tu biang nakaliang jongi ka sunam makurwat bangin ya trilang nadu kiseng long kemi kiseng samla ngi BDP nang sa kini kisno gi marjan ru bat nga ya tu api bang yo kem kan ero dene kini gi wegi sino gi marjan ki bapun yangi ajing tip yangi bakadon kata kali ka bakit entah ap mangi hanu perkara do lai baji sau baji gil sen lo kemi gil akhi gil ap hayo bat nga ka daung yo ban kem hurup no ikine to nakaliang jongi nakaliang jongi ngi ai ngi pak kubor sabaro itu kinong dikiat kinong di drop itu ki buan ya khalai barabor hang ni ha sem yeu makruat ba nakaliang jongi sinong makruat nginok mailat bagi nang tresitom nang ni sakmat nama ba idon i nakaliang police department kibaya kersan yang i te ngi so singan bat ngi ai kubor ka basai saki banadu mentagas ngi lada ngilap
bapidang wan ban le yakini kam ki ba jaklia ha po sinong makurwat ha po iyo makurwat nakalen juga sinong ginam aili ngin tray bet namar ba don ka jikmu ban pen but ban pen ban yak jing suka jing bah jong ka dong ka sinong ka jongi this is sin pat nas Kadang siya keren kai bat i ba toiro ong ba ka intelligence jong fi ka baklan balan ba mengikum ki polis ro impat yo ban kem kadukat ni kamar mo fitip ha monogi nong de nong thiet nang no ki wan kilenti bagian katangi haban ai jingero ai no ka jing tristom jong fi kum de ka bakai na so thu ro ba nagi khamtam nagi senglong kme ba bon na fi filamat yakini ka jing sneo filayo i hayeng asem filayo i kumno ka jing jelai ka jing kerni jong ni ka jing dia kia jing dia kiat ka jing yadi tapi mkwa bakan ni ka jing sneo bakan por sigi bagi long yin pi kwa hi ba kano ka jing sneo bakan kut no kam deh hi ka basuk kumba ong i presiden mo ne i lakat no sne bentai la i trace tom ya kan mi be sekmat fe yang denti bet step na men met khamtam le men met te ngidon kam hi ba kan ka jing tre lang bangin jidon lang bet masu thu hi no do pengawan hang ni kum SP ban de bangim ngim ya tre lang ngim la hi ban ya yo ya ka jing job te kan ni kamar bangi i mentasi gede ka jing sakhi ya ka jing tre lang jungi ka jing ya don lang ngi kwa hi banang ni sekmat masu thu hi fidon kam hi ya ka jing ya rat ni polis ro kular be ya kata ba kan ya polis kin don lang be ka ko ki ba men ne bagi don kita ki brio mo ki phone ya fi ben smith ben ting ya fi te ai ka nomor yang ni ro ni don hi ro kom kum do ban pen ting ya ki pan tamo kalong kumta ni hap ban sung thu ba kanu ka kam mangile kede bandai be kum ka kan don jo ka kaan kadon ki ba pher ki ro kum no ban pen stom ki kum mentang ban chuba tai nuksa kadon kata ka 100 dan ka section 110 jong ka Meghalaya Police ai bo nu brio uba di auria uba pen klumar hasurok gino gi mo ha strong git how nila ban kem yu ngi forward yu support te ka ban kong wa ban siu san hajar ka fine undale biang ye kata haka sin ka baar wa ban siu 10 hajar undale biang so sisin wa ban siu khatsan hajar tekan kan he chi kata ka fine ka long ka ba ka ban kiu bai kata sim bu sakya tukum kita ki kendon ki don ibangi laban pin sitom gini gibi ta kadang ni ong bam don kam ya bang pin sim ya ka anyak ti nim don kam re banya sho banya dan tang de kita ki kendon mengi penon kam ro ngi laban pin sitom ki ha ba ya kren mentai ka drugs ni su thu ba kala jelai ba ka ni kusno mo khamtam ha mo kurwat ndai tang ha kusno mo kurwat ndai ki bun ki song ki thau ki bahajan kamar selong ka sakwang ki bun ha ki beri ki balangwap ya ka drugs tingi don kam man perkat bah kumno bangin pensengi ngi kat bala kat bangila dengan yang polisi ngi apet bangi penan kam ya ka checking ngi apet ki khamtam ki beri ki bawan nabar bakin kinum wan ra ya ka drugs gini kisno tama fisu thu i menta haki bor pulet hi ngim da bon brio re ni duna mangin check ar pusau kentar ngim la takadang gidon kam ka jing rap khamtam jong ki BDP jong ki seng samla ki long kme kumbai batai hi kong gidon kam manyami yang pahara manyapet mono ki brio ki bawan nabar ki ba fimi thu te pila hi ma firo banya check haba filap hi bagi wanra ki ki tiar ki ba fim pajio i bagi i pher ki la bende ki kiat ne fila bende ki nunu ki dawai ba bendi bu ai pentip yang ki pulit wot ni akono ko por ba fi phone ni kloy be banwan ka ban kem ni komentar ban batai ka number kadan kata ka 112 mo min shwa ban call ki police ka de ka 100 menta kala de ka 112 te kanono ko por step na min meet ne kanono ko por haba filap hi kinono ki jingja phone be ka ni ka number nakaliang ke polis na police station ki kloy be ban pois kata caka namar yangi la patha la dep ong ba akadono ko por ba yok ne ka phone nang ne ka mot ke de ba don kam te ka ma habde hi ba don kam te nakaliang police station kin mi be ki officers jongi banwan kata jaka banwan nyarap itu tiat ban ong Kijing sini sebenarnya nak jong kanika nomor kuat mengitip atau nomor kuat ke headquarter jong ka Pawes district
Padahal kecil kapor ke semua keluar apa ke semua keluar ke don dulu kan ke yo kaba baru kisnong ki nong jangan ka dong ka han ki jini ki yawan yo ndai syu tang ka sni yo majulong support macam mentale tolong man ka sni ting yo iba nomor kata ke jung bun briu ke jung wan briu keleng kawan ra subun ki jing sni bat ngilap menta jing sni bob kenre ha ke senong ke jengi ke ba lakta adu kata-kata iki malang salah jong ka senong bat ne tong ke senong jengi ke semua keluar kenre nak benta kani ka dong ka than ke jengi ke lakta ni ke burom ki ijo jong kani ka dong ka than ke jengi abang iya cerum teneng kalau penlong ke jeng ja burom ting te kijing sini ke bagi dan amne tang bangi i ba kini kiat ki bagi dan amne bangi ki ba pun ki ba kum ki volunteers jong ka senong aku tu semua korwan bila ki ba ki wan rai ki jing e rau ba po jong ka senong ke jengi bat amne tang po ka senong ke jengi akan ka dong ka than ke jengi nalor bangi i kini kiat bolong kumni iyo snow mentam drug broken riba kan di pos nomor korban amne tang drug matang ngilap iwe pat ki jing im ki bala wat no apa dong wat ki jing dan hakai ki jing le apa ki ya kutip bakal jakak bakam longso ke jakak ba mong mene bakal ke headquarter don ru wat ki jing le ye ki we pat ki kam ki balong ku ki jing ya au ya kini ki jakak ki jing mar kata nalor kata pi tentang ke bakta ke borong ki jat hamne pos nomor keluar ki jing le da pian dala kami le ki yos no se ye tin ki ba long ki tin ba klema korba yo ki kren ki mi ki tin le ko dai program ki ni ko long ko wei ke ba pen su po dore ka dong ka han ki jing ba bri ba wan na se wei sa ar ba ki yos no ba ki bri jong ka makrwan ne ka dong ka han ki jing ni ki kren ki tin ba sni ki kren ki tin bom dai ban kren ka ta subun ai ki ka dong ka han ki ba bon ko wei ki jing ni ki ba ton ki ba ni kum ka snong makrwan ba ki snong ki ba marjan ni mahat lung ba ki sni ha ki bangi kindu ki sni ka bangas loban kan ko mampu aban pentrong ke cikren tengah ke cikren pat ke tengah kalau ini ke pat ni kom ke pilong senong dak senong makarwa na du kirang ba kiseng samla kiseng longkemi ki bidipi ba tungine trai badolong kumbang ilong menta mayu i hakini ki kindiat benai dak ki trai stom yang kini ki lightly kiseng ki badan po jong ka senong makarwa lawan ras bunya ke jingara kalau penlong sunganya kayak yang apa jong ka senong trai tentang mati ya ada po senong makarwa tang ladum pinle cepo apa iyo kabamot ban lagi kentei la salia hatta ma kitu benta jong basa dole kalau ke basa salia bahan marba ibabun ki jing sniu ki dona te ke ke bang kerpat kalau makerpat ya baro kinong senong jong ka ti ki jong phi te ino ki kam ki dok ki jong phi bangin yawan lang hang ni ban pen pau ya ke ka ba ni kum ki seng long kemiru ni dan benta ban pangharai lagi jong ki snong ki thau ki jong ni ba nilayo ban kurup kat kini ki jing di ki basni ti kum ka seng long kemi ni snow barang idap lagi jing so si ka bakra ka bang yo snow ba ka snong ka jongi kadap tang lagi ki jing sni ki baharu kom ka ba kini ki nong one day be an ya kini ki jat jing di ki ba pher ki ba pen sni udur om tang ya ka snong ka jongi henre ya ki marjan marparu kumju but kalong ke ka ba pen do hia yangi kum ki kini ban pet ya ki jong ki yeng ki sem ban pet ya jong ki khun ki ti ki henmen ki para ki jongi ki ba yo ban mat kum ni kini ki jat jing sni ti de na ni ka daw ni yami ni trei shitom bat ngaso ban ai kublai shibo ni ki seng long kini ki bamri wat ha ka mir ka yong ru bang in yami renti ringkat lem bat ka shinong ka thau lem bat ki bor sarkar kunju na kaliang ka police department ti kum ka seng long kini nga khot kerpat ru ya phi lang baro ki shinong ki thau ki marjan marpa kum bala dep ong i secretary mentan ba
ngawer hang ni bangin ya trailang ya ka juk ka kam ban pen bha ya ka saudong saukun ka jongi ban pen bha ya ka imlang salang ha kinong ki thau ki jongi bat ka wei ru ngaong hu ki pat ba ki basngong basngap ling ba jong ka ni ka media bangalakan mau ru hakapor ka jinglong samla ka jongaru ni laju mi nak sinong ki jongi bangini apa harai ka jong ka sinong ka thau bat ni laju don ru ka jingle ya rei ha kita ki puar 4 shimla don kini ki social media tingi shemi kumtu ba kakut kumtu la de ki post nem ngala ban ong la ki sau lai post nem ni la ya chakmat bat ngadang manga bayang hang ni ngadang le kita ki kam wat hadu kini ki singiru nang benta ka jingbha jong ka sinong ka thau dia kum ka senglong kemi hi